To ha kane ka por na ka liang jong nga kum uwei na ki nongmihkhmat hapoh ka Them Ri Bhoi, nga dap da ka jingsngewsih kaba khraw ban ïohsngew ïa ka jingkhlad noh ka jong uwei na ki nongïalam kiba ha khmat eh jong ka Ri Bhoi District, i Late Shri J D Rymbai. Ka long shisha ka khubor kaba sngewsih haba ngi ïohsngew ïa kane ka khubor ka jingkhlad noh ka jong i. Hadien ki jingshakri kiba la bun bun snem na ka liang ka jong i, la ka dei ha ka kam saiñ hima, la ka dei ka kam ïing kam sem, la ka dei kam shnong kam thaw, i la noh synñiang shibun eh. Te hynrei ngin shim ba kine kiei kiei baroh ki dei ki jingbubeit ki jong U Blei Trai Kynrad ha kaba u la ibit ban shim noh sha lade hi ïa une uwei na ki shakri kiba la noh synñiang bad ki la shakri ïa ka Them Ri Bhoi bad ka jylla hi baroh kawei. I Late Shri J D Rymbai, ha nga shimet hi, i long kum u kpa, kum u mentor ïa nga, ba nga la ïoh lad ban ïakynduh ïa i ha ka por kaba i dang kham khlaiñ, bad ba ki kyntien, ki jingai mynsiem, ki jingkyrkhu kyrdoh ki jong i ki long shisha kiba ai mynsiem bad kiba long ki jingmyntoi na ka bynta ki jong nga, khamtam u MLA uba dang shu jop ha ka term kaba nyngkong bad ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki nongmihkhmat, kumno ban tei ïa ka lawei jong ka Ri Bhoi bad ka jylla baroh kawei. Ka long shisha ka jingduh kaba khraw ïa ka district, ïa ka jylla ka jong ngi. Khamtam ha ka jingïaid lynti ka jong i, i la long teng u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi, i la long teng kum u Speaker jong ka Meghalaya Legislative Assembly, bad i la long ruh u MLA jong ka Jirang Constituency, ha kaba i la shakri ïa kane ka constituency. Ki paidbah ki dang ïai pyrto ïa ki mat ti, ïa ki dienjat kiba ma i, i la pynneh pynsah hapoh jong kane ka Jirang Constituency bad ka Ri Bhoi bad ka jylla hi baroh kawei. Ngin ym lah ban klet ïa ki mat ti ki jong i ha ka por ba i long kum u Speaker, ha ka por ba i long kum u Chief Minister. Ki la don shibun, wat la da ki por kiba lyngkot kaba i long ruh, hynrei i la noh synñiang shibun. Kum ki nongshong shnong, kum u nongmihkhmat na ka Them Ri Bhoi, nga sngew ban ai khublei ïa ka contribution ka jingnoh synñiang ka jong i, bad ngi ngeit skhem ba ka Ri Bhoi kan nang pynmih ïa ki nongmihkhmat kiban bud ïa ki dienjat ki jong i ma J D Rymbai ha kine ki por kiban wan. Bad na ka liang ka jong nga, nga sngew ban phah ka jingsngewlem na ka bynta ki bahaïing ki bahasem jong i baroh ha kane ka jingmad ka jong ki, ha kane ka jingsngewsih, ka jingkthang mynsiem, ïa ka jingduh noh ka jong ki ïa une u kpa, u kñi, u bahaïing, u bahasem. Ka long shisha ka jingduh ïa ka kur, ïa baroh ki bahaïing bahasem. Namar kata ngi ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad un ai ka jingjahthait ïa ka mynsiem ka jong i, bad ba ngin ïai pyrto ïa ki kam babha kiba i la leh na ka bynta ka Ri Bhoi bad ka jylla hi baroh.